Shubor nakaslem jong unongsan hima. Executive member beripet yaknat Platingka ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Saibor lang warba ulang bagidon kinong hikai ki bompat sngot ho ban siu ya ke professional tax Khasi Hills Autonomous District Council yagni ula pentep haba jubab ya ke jengkali balawan ra da ke MDC ke NPP na Nongshken constituency ka Congress Miri Kharpuri ha ke genta kali jengkali ha sngi sedang ke dor bar mangtingka ke KHADC menda sngi ka arpu sautari jeliu arhajar arpusan uba Saibor lang uliat hu baka council kala yo lum khajna na ka professional tax hadu khatway klur khandai pupralang sapu prahajar arspa pratingka jong usnam arhajar arpusau arpusan uliat hu bakito ki bampat siyo ka professional tax ka executive committee kan sapha jingtep bat kala ban pha wan shop his ru haba benrap iki jingkali belai shimenta da uba titos khan nong yalam liang persha ka kong ronak hemdek ba sinshar lingdo ba australi rashir ba sos thana sotun Ninyo ya ka question number 1 kabala bu da ikong GM Kharpuri member district council tengah court ya in charge ba injubab ya jengkali benkong syuknar badan buram ya ka bangas ngau bakalong ka ba don kam hadu kata-kata bantip harabidai bat ka jingyok lum ka jingyok lang ka chungi na kani ka professional tax kenang ba da ka bangila banya tip hapok ka yeng kumbalawan ra dai member chong kani ka yeng kan penlong yang ni ban khamsai ha ke bubuan ke benta bandang banya thir chakmat to sa hisien ngas ngongo perpangi na ka benta kani ka cingwan ra ka chungi kani ka cingkeli ka bolong ka bakongsan bat ka ba don kam hadu kata-kata Isyong kunor hakabidai bat kaneka cingkeli ke bana kaliang member badan buram cuka yang cungi lawan ra ka cingyok lom ka cungi hakabidai bat ka professional tax cung sunam arajar arusau arajar arusan kalong khatwai kror khandai phu phalak sabu prajar arspa pratengka Shoknor Badan Buram. I kuble ye in charge ba la ay kani ka juba pangi ya ka collection ka bala de ban collect mo to ka PT tax to usne marhajar arpusau arpusan ka kalakot saka kharwi crore khandai phau pra lak sau ko pra hajar ar pa pra aga jeng slow ka chonga hi te nga snow bagani ka collection de kadang duna sa bapalat kampat biang dito ringin ya phai no bat saka mo ka supplementary question ka chonga da ka babulong mi ye charge tinga ko abangan tip hangni ba kiye kita ki assessi si balong liable to pay professional tax kat kum bakan thup hi hapo kaneka ai baro kiba dei hapo ka ini area chung jurisdiction chung ka council chungi kita hi kidei kiba kin hapan sio ya kan professional tax sya kan ka council ka chungi Shoknor Badan Buram ngako abangan tip khamshai tipi indiat ndai banong baro kibaha pa po ka jurisdiction jong the district council kiba long liable ban pay PT tax tengah ko aban tip banong specific manu kita kiba long liable te ban sale ya kani ka PT tax ndai ba pinong baro kai nara baro khat tengah tharai nganong syo kumno tharai na daga baburam tharai na do tinong tharai kantaro thai tiap sale pe te ngako aban long specific dia dia ka jubab ka jomhi sobhai yang Badan Buram Sobha please kumbala kedeu hilang bah cho kaneka ain ke bala penteri kam po kaneka council ka chungi ka kaneka PT tax ka bangiong ka ba kidei ban siu na ka benta banlum banlang na ka benta kaneka council ka chungi ki kenthop ya ki government employees
ki companies firms ki pangidon hapo ka jurisdiction jo kene ka KHDC ke chongi bat paro kitu hi ki ba practice ya ka profession. Syoknor badan buram o ngaso thu ki government employees mo tilong jing sha kam shai te pi khendiat long hap shai te kita ki SSC simla ba pinchong pang ki government employees mo ya ka badan buram ye men charge tilong hikai ru ki haban seo ki kiwe dia ki contractors ru ki bahaban seo kan ngan penjubah to mga ale se mo tilong kibon kam long specific da ka boburam ni ngako ban bu skoi ka jingkli yang ni mo kadno kini ki bahab ban se ya kani ka PT tax kadno ka annual income ka jongki ka long lesi ka bami na ka annual income ka jongki ka baki hab ban se ya kapiti tax kasdang katno nakaslap. Syuknar badan buram. Kuman beteng ya kajing cubab kapai day bat ka supplementary cingkeli kapa nakaliang cong imam bar badan buram cungi ilawan ra ngas ngoban ai ru khendiat chua ban poi syakta ka ai kapa i supplement ya kajingkeli ka cong in kapai day bat kanika cingkeli kapa kongsan ngai sngudai ru ban ong ba oi kumbangala ong i pimenem dari tangki government employees ki company ki firms bat kitu ki badan profession henrai ka katkum ka jinglong ka jingman ka ba la pentrekam katkum kanika ai ka bangi pentrekam ko ne ka KHDC ke chungi ka kentup ru wat ikinoi kai ka kentup ru ya kibang ka kentup ru ya kiwai ru pichat bang kiba troikam hapo kaneka area ka chungi te kam semla kentup tang kinong hikai nomor ba kaneka anhi kala kren chai akabi dei bat ki ai kita chat profession ke baki don kamban siu ya kaneka professional tak te ban poi syaka cubab ya ka jingkeli ka ba supplement ngas ngoban ong ba katkum kane ka takslap ka bangi penon kam na ka benta banlum ya kane ka professional tak ka chungi ka jingsiu ka bangi chai kolek na ka por bangi chai lum na ka por na ka lang chu council ka krensyai bakat kum kane ka ain ba kidan buan ki bentah ni ba ngap ban pensyai yang ne khnang ban sai lang na ka benta ka jing bentoi chong ka yeng borok ka wei. Mr. Chairman sir beshi bon ya i yam in charge buran buram mo ilai detail lut borok khai sang i wei jingkli ya ka boburam ye pi ngako aban tip hang ni da ka baburam hang ni kidan kinong ya sai dan ro mo kinong wi khmat bi jong te la kini kinong ya sai dan ki hap nem ban siu ya ka professional ta Presibun sa hisin na ka benta kane ka supplement ka bapila ai na ka benta banya syai aga bidai ber kane ka professional tax ka jungi kumba lakren hakane pa katkum ki profession ge chungki baki don kam ban siu henry ngasngau ban ong ba katkum ki record ka bangadan hangni ngam la ban ong da ka pasai ba ki don kam ban siu aga bidai berkane bat ngathlai ka dei ka pasai kedar ba kumbala kedau ha ka profession oi kini ke practice na kaliang chung kaloru kin hapan siu ya ka professional tax te kay ka next step ka ba finshim na marbelay ba kismo tu hi ba
Dabu buram professional ni, tax. dabu buram ni para member ngat raga question juga kalau Allah lai tali. So sorry Kalau toh, lai ini tali. Thailand si Chong Kenor Badan Buram pang mentahi toh. Anu mayum Ladang ailat tu pi ngahap ailat lang ikiwe ro. Tu ladang ailat tu pi buat kanang jerong Toh tang jerong kani kan toh. ka. Anu mission toh tang kani mo. Dengan syak tang kowe ta. Toh. Ya kay kasinjam ka ba pensim nangi syakmat. Namar ba mo kani ka kamro kadi ka profession. Nama ko mapitip hiro ba ka professional tax kadi gawe ka department ka ba la ba generate revenue ya ka council jongi. Kay ka sinjam ka ba pensim nangi syakmat pat ba kinong ya sayan kidi bensil ya ka professional tax. Kubri Shibuan, saya sisian nak kebentai member Badan Buram Cungi, ibalawan rak lu, ia kata kamat ke bang sengo ke pokongsan adu kata-kata, badan sengo bandong, haba ngiyok ia ke cingkeli, nak kibriu ke belalong profession, hak bidai rubat kini ke cukup professional tax, sengo komen ba nginla ban yok ban yatai popayeng, te nakal yang hijong ke isi, kapa ngidon. Wada kini ki kendiat por ki ba ngila simti hangni kum ka isi ngila persyang ban revise ya ki step ki prepare ki bala cu praktis ak bidai bat kane ka jinglum ka jungi ya ka professional tax bare ka bidai bat kata nang kong ngi don ya kane ka review meeting hamala shisin shibanai ban lap biar kini guna kecing tukok kecing tuna, kenang ban la ban penbahaya kur komitrekam, badah kejuk kepor, harengkat ita i review meeting i bangi syaidan nak kepor, syukapor kenang ban syai, wat ya baro kibahap, ha kani ke benta ban hapsiu ya professional tax kumba piong nadu kibadon hapok ka law department, lani kiwe kinong hikairu kumba ngelap kidon, napreng chong ki nong hikai skor ko jungi kiba 4 long tikna 4 tip 4 long aware kamban syong no ha ka bede bikidon kamban siu ia kan ka professional tax juki kadang don kata ka jing struktur pakla na kaleng ka juki dengan sumbonong ba lengba ini review meeting ibang isai don rengkat bat ki officer ki badon pa ka department ga jungi nginla ban ya pek benia ban study ha kam ka bakhamha bat ngangai ba lengba ka jing mir jimut lang ngin sayok hi kalat kaba ngin la ban pen suktu yakini ki bompat suktu oru bat khamtam yakini ki badon le akalenti kaba kila don lepa ka position bikin suktu kin la ban le kum ba an ka don ngai i hang ni ba da ka jubab long ba ka jingyok lum ya kani ka amau dengan syukua ban tip kani ka amau ka balalum jong ni usnam arajar afsan kadai nak kat nu ngut lani kat nu teli total di taxpayer lani kita kinong siu kani khazanah baro total ai khublei ro ELO Badan Buram Cungi balawan ra ya kani ka supplementary cingkeli kaba ban banrap ya kani ke cingkeli keme ke badan hang ni kaba ikwa ban tep kat nongot na kaliang jong kita ki badan bentah kaban penlong ya kani ke cingyuk lom sia kani kan nambar ke pengidon bat kata kalong khatwei kror khandai pu pralak sau pu prajar arspa pra dah kabidai bat kani na kaliang jong ka department ni kalalum haman laki ni ki tenat ki jongka ki bekentup ru ya kani ki head office but katkum ke record ka bangadon hang ni kalong ba ngiyo ya ka jinglum naman laki tenat but kani ki head office ru ya ka total amount hendrai banganong mi pi kat lungut kat kum kani record ke bangadon hang ni la sudan bitang ke total amount ke bangadon hang ni tadi ke
kamut I required notice na kumno na kwa masutu kono Harbidai bat kata ke cingkeli ke cungpi bantip specifically kat nungut namar bakamdon ke record hang ni kat nungut la yolom henrei lawan ra yang ni ya ke total cong ke jingyolom naman ki branch office bat kumcu na ke head office ngasngu bat ong ngadon kam ya ke notice ban la ban justify ya kata ke cing keli ke cungpi sangkono berom blay ya em ajing sya ka jubab ka di ban long syai bet ba yamata ngamdon ya ka jubab bangan IFP ya ka total number jong ki taxpayers tengmut nga required notice te hoy nakaliang jong iya mila ong ba don kami kan notice te nakaliang jong nga kwa ba in table po ka house ya kani ka statement ka jong apo kani ka session ka pemerintahan bat ka baar ka banga kwa ban suplemen hang ni ka long ba na kani ka total amount but na kata ka total jong ki taxpayers ani ginong siya ka tax profile nga kwa ka break up basiu sau spa kanu basiu san spa kanu basiu arajar san spa kanu basiu si hajar kanu kamu kadi bandan ka break up na ba piyo kani ka amount kamu kidon ginong si basiu la ka jong kat ka slap kumba pila batay balay nga kwa ban pan ya kata kalong ba kani ro ya ka department nang ba pinyu hangnu pleng kadon gajing duna lada kamdan ka break out pinum tip we basiu we bomsiu dan reha bagadan ka break out kamu pisu tu hangnu ngiduna nang ba pinyo ban penbaha lani banang improve su ya ka department tengah kwa ru ya gani ka break up ya ka bayadai bat ka jing siu i tax di hotel kata ru mlelai kumla berjubak menta sa ai ngida ka ban table ko ka Basically, jangan ni kapor ya EM in charge, pada ya professional tax. Kalau ba, bayi ini ke jengkel jubah ko jengti ke dinam tahu financial year 2024-25 hajar apsa urusan. Nasba bentip katnu ke collection jengko professional tax. Hakin ni gilai mana dari quarter March to June. Abai dai berkani ka jengkeli ke bayi imambar badan buram cengiru I pan nak abenta ke collection. Kabra ya po lai benai chungkuna bodon buram I require notice to kabide wat ka question ka ba ka jonga kalong ya in charge ng ka professional tax department nila don la ka jong ka slap kumla ton ni alu mane ka jingkali ko jonga kalong katno Kabadai bansiu ki contractor supplier jong class 3, contractor supplier jong class 2, but contractor supplier jong class 1. Namta kaneka professional tax. Sa sisian ai kuplay ya member badan buram iba supplement lu itu ke cingkeli ke bidai pat ka nakaliang jong kontraktor ke ban kambansiu ya kaneka professional tax ka ba nakaliang ke cungki ke don kambansiu namar bak record kam don hang bat nga mas ngomong record notice supplementary balai kajingkali kadairu ya EM in charge of professional tax kumjur igi isi hato la don nem kajing perkhat nakaliang department buat mapi professional tax ba pen digitalize no ne pen siu online no ya kanika kini tax basiu apoka district council Sungkuna badan buram kumba ngaong ipi na dokostang ni don kani ka review meeting ka bangi site syong na kapor ha ka ba ni persyang banwa kilat kanti ng rukom banang penbahan ka benta ha ka rukom ban collect ya kani ka professional tax te ngila don ya kani ka cingmot kecing temu kejongi nak benta banyai tu syaka digitalization lene kata online payment ya ke professional tax kiba kumbalong menta kadai ke belak practice ru wat hani apo head department ani apo head office kejongi henrei syakini ki branch office kejongi ompat simlala banle ya kata bat kaisi kejongi kedon ya kata kecing mot ban pentrekam ya kata ru syaki branch office
raya shwa pan penteri kam padi kita spok di branch of ru nang bakan bit kan biang ngis ngudai ru bat ngilasim ru ya kata kesencam ban penlong ya ki workshop na ka benta ki staff ki chongi bakin long update na ka benta ka knowledge ki chongki nang ba andala poi kata kapor ha ka ba ki badon pok ki branch chong kane katenat ka chongi kinlong equip ya lede dan kinlong ki bala bit la biang ya lede na ka benta ban le ya ki proses baro kat kum basya jong ka professional tax lengba ka online payment sokno supaya tang man syai kamde ke jing kelimo atau kade ho oj na em la don jing temu ne man pen long digitalize no ya kanika online payment jong ka professional tax ngatrai ka ai ka bang cuba pro kala dai hi ha oj bat sa sisien ka ong e phi ha oj Siang kuno, kendiat nga syukwa banyo jing tim, mene EM in charge, yang bagi don ru kato kat ne kinong hikai, ki bompat tip bompat long aware, ya ka ban siu ikan ka professional tax. De nak benta gitu ki bom siu ya ka professional tax pa de ka e ka ba ka isi kan le lang ne ka e ka penalty ka ba kine ki bom siu ka professional tax ki nah kublai shibuan sa sisien na ka bentai membar badan buram chungiru kumbang ong e phi ne ru mene kunor badan buram ki don ru kato kane ki benta ki ba na kaliang chung kine ki badan kamban siu ya ka professional tax chungi ki bompat long aware ru ha ka bidai bat kane ka benta bigiran kamban siu ya ka professional tax dan na kaliang chung ka isi ke chungi ka ba ngishim ya ka sincam syakmat kalong ba ngin ya le ru kat bala kumbala don kane ka ain ka bidai bat kane ka professional tax ban pek benia bin pebin ka paro ki bahap kat kum ki benta ki bala kedau hapo kane ka kendon chong ka professional tax kin sngau tho da ka bangin nya yele ban pen sngau yaki bakani ka ain ka don bat baki don kampan siu namar ka ai ka bangilap kalong kadai ka jing bom pat syai ka chongki ha ka bai dei bat kane ka professional tax om dei tang ka ban pen sngau ru in hap ru ban pen syai ki bakadai ka responsibility bat ka duty ka chong baro ki badon ki profession baki don kampan siu na ka benta ka jingnok senyang sya uthop siar chong kane ka council ane chokane ka jieng badan buram chong bed ka e ka baka isi kan le ya kitu ki bom siu ya ka professional tax bahkan long be sya ka ai ka bapithmu ka baphimot ka isi kan pha lengba kisithi sya kitu ki bompat siu ya ka professional tax bat kan khot ru yaki ban wani kendu yangi la da kidon kan no kono ka queries lene ka ching bom shai ka chungki ha ke bedai bat ka ching bom siu ka chungki ya ka professional tax sakaway Mr. Chairman ngasukwa ban yo jing tip kan ngut ki staff jongi ki don hapo kan ka professional tax department syungkunor bodon buram ngahap sim ya ka por khandia namaran hapan pej makam kadai ke cingkli ke bala suplemen nai kong bodon buram chukne ka jieng but cingklan chong ki staff ki boran pokone ka department ke chongi ban syai ka long kumni harum hapo Shillong branch ngidon khat sangot hapo nong po ngidon laingot hamau kerwat ngidon laingot bat hanong stoin ngidon laingot bat habakhen total yakini parok ka strength chong ki staff ki chungi ki badan pokone ki department kalong arphungot Songkenor badan buram ngabu yakini akijing sisa yang disi jongi mene kalong kejuk kejing keli yakini professional tak
balai ngabu ya gani kitan ki ofisar bahe ki ba ai jengmu kumno ka profesional tak diskonsil kiyaran kat pion bat ki ofisar kata kawai akwa hi banyo jingshai ya kan ka jingsiu ya ka profesional tak telada mi chai yang bangiru nila batai ya ki badai ban siu kenang ba nang de chakmat kan shai Syungkunor bodon buram ngasung pahaban kerpat ya imambar chung kayeng bain ai biang sasisian ya jingkeli ke chung i nang bangan la ban sutku khamba Syongkrengar badan buram ngakwa yakane ngabu ngadan lagi jengmut ba kibun ki petai kam sarkar ki ong ba hato kumno ki kolek ya ka personal tat upian usok kidar uya kaju batu ofisa tengah kwa abani usung saya kata kenang ba kiwi ki bakliru yin sabataya kata tengah kwa ya kata kenang ba yin yo jeng saya mo Syungkunor bodon buram ai kublai sasisian ya imambar chungi bawanra ya ka supplementary jingkeli ke ba ya dai berkene ke professional tax but ngangai ba haga jing sisa ngala de perubahan cubab mene nemar haga banga ai ya gitu kita slap ki bala don apok ai katahi ngatrai kala krenshai bat kanam don kata ka jingkeli ke bandong balai chukidar dane balai pion un habi rengkat ban siu ya kata ka jing siu ya ke professional tax bat ke officer nemar balai ka syong ha ka slap ka ba nakaliang chong kani ka ain ka bu ya baro kat kum ke income ka chungki ta skowai ngwa ban kali wa hato filum ya gani ka professional tak filum hi na ka council ne pipalum ya no ban po ya gani ka professional tak bisa hagano polisi fi ka standard ban lum ya gani donem kata ligate ba kawayay bay ya kublai shibuan sasisian nam tai member bodon buram bat syungkunor ke bedai berkene ka supplementary ke bana kaliang chung member i lawan ra apa kene ke yeng bodon buram ngas nguru ban ong ba ha ka bedai hi bat ka polisi ke chungi kumno ban lum ya kene ka professional tax ka kendon hi chung ka section bakhandai po kene ka ain ka kren syapang kata ka deduction of tax at source tena kata ka daw khamtam mi kini ki badon hapo ki government service ka tax ka chungki ka bakidon kam ban siu nam takni professional tax kat kum kene ka ain kala kren shai bagi principal officer ki badon po ka department concern ka chungki ki shim ya kata ka jingkit kle bad ya ka kamram ka chungki ha ka ba ya kani ki deduction na ka benta ka professional tax chungki lale ha ka department ka bakitan kat kum ka jubab ka ba ngalay asngo na yemen charge ba yaki tax la categorize haki lai saubenta kemud ki government employees nang ta ki business class kelapan long ki industries lane ki contractors nang ta ka juba bu pila patai wa kino hikai ki deban siu ya kim palong aware bagin siu ki professional tax tega kaik bang kwa ban tip na EM in charge ba yakan numbers jong ki government employees nang ta ki business class laban ki industrialists nang ta ki contractors ki ba jusiu ya ka professional tax kat kum ka record ka ba don bat nga
hakabidei bat ki baidei bat kecingkeli ke jongpi hakabidei bat ki kontraktor masang borong namar kamdon ke rekod ni kanungut kita kontraktor ke beren kampan siu ngadon kam ya kenotes pan yo ya kecuba apa pasai Syukur buron burom ke ke bang kwa ban yo ya kecing sai na ke liang i na i in charge kalong ba ban yo ban tip khamha mano ki basiu bat kinu ki bam siu teng kwa ban ban tip ke step ka ba phin le ban la ban sim ya ka correct bala ban ai ka correct answer and information na ka menta ki contractors dan ki business class kepada ki industrialists nangta ki government employees ki ba abseu ya ka professional tax jasa shisin kublai shibon shukunar bonumuram but kabedei berkani ka cingkeli ka ba nakaliang cungi member bonumuram cungi ila wanra hangni ka nakaliang ke cungi ka isi kapangidon ngas ngobon ong ba ngin wak au ya kane banyo detail ya ka les chung paro kiskor kinong hikai ki bank lane ki kontraktor lane ki industries lane kinu ki badon ya kata ka benta ka jengki bagi don kampan siu knang ba ngin la ban ai bat ban tep ya kacing don jong pi bakum kita ki ban hap ban siu na ka benta kane ka professional tax syukur budan buram ngskwa banyak berap lang ya ka aden malasap ya ka jingkeli jong kim borok ki khot ngayo kem ba cái jingkeli ke jong pi ngaso tanda chede ya kalong ba ngayo jengmut ha bang ngasong ni kalong ba pada kalian ke department jong katak kalong bagi hapat pengkrek menta tek kat kum ke slap nang taru bagi pengkrek kat kum ka profession jong ki ke iu kenang ba ha ka kenang ba na ka por kan ha badan kam suk banwan rak ke kot ngaso thu ba imat la bun hotel ki snap ya ke jenglom yu professional tak ni ke silong ba lawan rak pisala should have back klem tip tinggal dong kam lembaga jingkeli krisibun ya ke jinglong interest ke jong pi ki member ban keli ke professional tax kolong ban nangis mat na thai am concern ma in pengkrek ban phai department jing ni ban pengkrek tek ban phia ha ke betul apa perok kan kenang ba ka suk ke jingkeli dawan min ai cuba ha kalau di ke badai syukur berong skop ban supplement kendiat ya kene ka jingkeli ke bonra di member ngakopon su kendiat na em in charge ya ka ba pi bonsen nap kini ki contractors ne ki way ki bana bar jong ka state ke jongi ki wan ban let's say ban participate ya ki kam ki pair hang ne hapo ka state ke jongi ring ka ban sutho pat hadin ba ki yo let's say ka trade license nang ne hapo ka district council ke jongi ki dong kam ne em ba kin apply saya ka professional tax ru unjo ka ban sutho ne yem charge ba ki kum ki contractors ki wan ban tre hapo ka state ke jongi hoi ya ka trade license ki dongkam manyo nang ne handai ya ka professional tax but ki seu le kim seu ya ka council ke jongi ngas ngau syukur buram ya ka ai ka ba imbar ya ki wanra pokone ke yeng buram kalong ka kong san ba ban tip ban sutho ba na kaliang jong kini ki industries ki fair ki bonle ya ki business ki jongki ke manong hapo kane na lor bakila yo ya ka trading license ka baki hapan apply na po kane ka office ke jongi na po kane ka yeng badan buram ke jongi ka professional tax ru kadai ka way na ki benta kumbala kadai hi lang ba kabenta cukup ni ka ai bagi don kam ban pendep ru ya ka ban sio na kabenta ka professional tax om tang na kabenta ka trading license